megalayapost.news. Kalong kajing sarong kabakra yu kajila Meghalaya hi borok kawai bawai nong rebat nong rijing rinag snong nong lakyan uba mon lang thank you hanin kasingyu layo pedang ya ka Farmers Award of the Year FOTY arajar pusan nakakti jong Mr. Ricky Thapa joins Katuri Poultry Federation of India ubalong rukum usambot kongsan hakatik award ceremony hanin kasingi hakatik kajing sam ya ka award adon ringkat ka Mrs. Dilyana Blagova Global Expert on Floriculture ka Banagari Bulgaria usamla mon lang lalit shim ya katik award na IARI Mela Ground Pusan New Delhi Habayo banyak keren bat ubah monlang ulapan pau bu syam lapoi perkhan bana ka yeng jong nongram unyo ban poi sadus Delhi banwan syem ya gane ka awon kumtanga kentu ban ngai mensim ya baro ki khun jong nongram ban ie ka kam ka bakile bat minot ha ka kam ti ka kam kan saya lam ya ki sha ka thong ulapan pau bat sungu e ya blai ya ki bahieng hasam bat baro ki blai rap ya u ban poi sadu kane ka thong ka kertin chunga ka dei menlang thank you ngasong ngasa hagasnong madan nong lakyan ka bade po Ribhoi district ka ba Apo Meghalaya. Te ngadei unong rap hagaju opor ngadei unong reaching ri hakatiga shnong ka banga shong asai. Te hagabedei bekani ka award ngam simla poi perkhat bangan yo pediang kania ka award kani ka kenti namarba nadu basdang nakaliang tibadi page ya ka ICAR kila le ya ka nomination ka Progressive Farmer Award nadu usnem arjar arpue lembaga jingerap jong isar bangkit kupar mukim nrei ngal kumnong pediang ya ka award ngam dojing tip e issue nomor ba how to usnem nge yale nrei ka ja no nrei nga kumu ta way ba sajet hakane ka kenti ngasung kondit ngasung lengo ba hadin na kilai bat sausnem kani kapoi ka ni ka invitation card ka ba day banga nyo ya kani ka award ting tanga nakaliang chunga ngas penpau ka jing sukumen ka jing sungu lembaga jingerap jing isa bangkit kupar mukim iba nadu itegi snem ila penle stem hendre ngatharai wat ma iru im dapoi perkhat shu banga uwe naki ita ki badai benyo kaba ila penle bangan yo hakane ka kenti tengah ai kublei ru ya namar ba kadai hi ka jing yalam lenti bet kecing peden lenti kecong ihi banga anla ben poi hadu kani ka benta kumbanga ngayuk pediang kani ka award haka ni ka sesngi haka ba sedang ngapen pau kecing sungu yu blei ubala donorkan lang yang nadu basdang bangan poi bangan jam sekani ka benta te haka ju kapor ngapen pau kecing sungu begecing sumburom ya isar bangkit kupar mukim ibala petin lenti yang nadu basdang ba mat idei me iru iba penle kani ka nomination kena dong barok kan house nam arjar pui te nga penpau kejing sungu ya kejing dorongkat kejong i hakani ka bentan du basdang ti ladang ngamla benden lang bedi hakani ka kenti nrei kejing sungu burom chunga ngapen pau ya kani syai te aga juga por penpau jing sungu bat ka jing sungu burom ya kipara nong rep ke badan lang hate ka snong ka thain ka ba kiru kidon hi ka we ka benta ka ba ki ju kershan bat ki ju ai kata ka jing kershan lembaga jing peni ka chongki ya ka benta ka ba nga kumu samla kumno bangan kiu seprang ha ka baidei bat kani ka kam ka ba nga ngatreng kata tenga pen pau ke jing sungu para snong ki para thain ki ba nakapor ki ju peni bet ki ju ong ba ladang atre ka kam ngadei ban ai ke jing syakri ke ba pura ya kam ke ba nga ngatre kumbalong menta kasngi ngasu komen bat ngasu don burom ya ladi hi meruisment namar ba habang apoi hatai nadu menin ka don ka program ke ba nyau pra bet kendai re undang ngapai halias ngam yo i ba kiwei kipara nong rep na ka state Meghalaya bakindon re ngadon tang merwe haga juk por ngasngo dan kata ka jing kenca jing temang namar ba na sya jengai ngawan banwan sim ya kani ngaperkat bakindon lang kiwei pat kipara nong rep ke badai na ka ju ka jela re ngam sim lapoi perkat bangan don hitang merwe kumpa kalong mentah te ngasngo don kata ke namar
kat ka state ka jongi ka ba he ka ba nga he kumunong song sinong ai bobon pha kinong rep let's say lada ki kimpala banlong 100% ha kam ka ba ki tre henre ki dang don sibon ki ba kam kiu ban yang ngaru henre ngalongo ba hadu kan ni kanti ngadon tang marwei pat let's say ngam tim na ka e ga daw let's say kadon da kiwei pat ki daw ki ba selendet henre ngasngau banong ba tang marwei ngam sudai kan bangan poi hadu kan ni ka banta ka bedei bit ka ni ka banta ngam sim la poi perkhan mana ini ikam ibarit jonga ka badai ikam rep ikam bri ba kan yalam lenti nga bangan poi sedu sya kan ni ka banta bangan poi sedu sya ni ka capital jong kari India mo badai hapo Delhi bangan wan sim hidal di kan ni ka award kan ni ka sngi te nakaliang ka jonga ngasngau banong ba kumukuna nong kendong badan ha nong kendong badai na ka yeng ka ba kikme kikpa kisuram umdai kum kiwei henrei kani ka kam ka ba ngatre ka de kam ka barit nga ngasuthu syai kata ka de kam ka barit ka ba ka ba ngi im tang da ka rep ka richingri henrei ka de pat ka wei ka benta ka ba nga ngasuk men ka ba lengba ini ikam ibarit di jonga ka ilam lenti nga bangan poi seduk ni ka benta but kumta ngasngau ba ngi kum kikun ki ba dei kikun kinong rem ngim dei bendu jing kermen ngi dei ben simkya ya ka kam ka ba ngi tre ngi ta la ka dei hakat alada ka dei ha kam rem ha ka kamri lane ha kanu ka kam ka ba ngi tre ngi dei ben bu akhmat ya kata ka jing i ke chongi ya ka kam ka ba ngi tre bat ngi dei ben bu ru ko jing shania ka ba chispa ha kam ka ba ngi tre knang ba ka ta ka kam ka ba ngi tre kan yalam yengi sikaburom ka ba sisen ka sngihi ka kam hi ka pen hi ka burom ka ba ngila tre ngila i bet ngila chakri hok ya ka Meghalaya Post.news